Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Mingi Circle, Haniga Sngi Kale Kendo Yo Chairman ke Institute of Hotel Management, U Dr. Vijay Kumar, Ban Ujor Halor Kijing Bombyang Karukom Trekam ke Principal Jong Kaniga Shlam Puli. Unong Yalam ke KSU Mingi Circle U Samla Samuel Kharbani, Habakran Shakilat Patai Kubor Uloong Bagaseng Labun Sien Kelapan Sngi, Bani Kendo Yaga Principal, Hendai Haduk Menta Kim Shimla Yolat Satya Bani Kendo Yaka, Ban Pensngo Yakimat Bakta Yaki Samla Puli, Bat kajing thut hakarukom trekam jong kaniga shlam puli. Kila penpau kajing skobitar namar wat hadian bagaseng kalakhang tala yaka office ka IHM, ka principal kadang liak bom patiaw, bat la kenok bakalap miet, bakaja nakakam, bat kakyar bani kendo yaki. Kani kajing liak jongka ka peni baka kentat ban shim kajing ket klik ong usamla Samuel. Hakani kajing kendo ya chairman ka IHM, ka KSU kala IT daka dorkas, dak bakdo baka ni shlam puli ka trekam klam da board iki kendon an, hak ba kidon ki samla puli ki baju syakran ben bat syak thombor ka balong ru ka jing pen ken ya ka hok jong ki badan hak jaga puli. Jiwan ya kenduk jengim tasi ka lai potrik yo Dr. Vijay Kumar IS Baudiu Chairman jong ka HM jingwan jengi kalong hadin ba ni nimsem layo ya ka appointment hidup menta pat ka principal jong ka HM hadin ba ngila khang tala wat ya ka HM de hadin ba ngilai syong bat ya keren ya perkat iki ya ka isu gebede ba ka HM u chairman ula kularengi ba unshim di senjam bat un pet kai ke badan kam ban solve the problem ko ban solve the problem ko HM de kawiru ula na kaliang jongiru hadin mengilayo banyak keren tingila perkat ba minum abslam ya kan ni bat lada ngimyo jubab na kaliang jong chairman ne na kaliang jong ka administration hapo IHM ka seng kan shim di sinjam ba khamting susu atribut por kat no sini kat no ni ya ka bamentang iklambu por chairman marki dan shibun ki issues ki ba nilai keren batu de kapor kalong pada bagi Islam nama bagi students ki dan ya exams de wat hadin kini ki exam ki bagi students ki dan ru ngimi pat baka principal kan chimkia ya kan ki issue dalam chimkia ka ai di kidau ba kumni kumtai tamba kini ki daw ru kilong ki daw bangi asmo nabar kimdi ki daw bakala pen poisingi officially ki daw bangi shi asmo na shini sitai ka baki daw kumba chairman ro mentan uang bagi dan kata-kata kami ki daw baki kam poisingi officially yamla ban accept itu ki daw maladang ngila ai ka appointment letter la ada nombor phone hang tu kalau ada ban contact ban ni man sutu ita ki ring ngila ban compromise kita ke jingat nanti jongka nakaliang jong Vijay Kumar ka ibu ko pa ka nakaliang ka jong penpau ba kem pai perkat ba kata ka ka jah po HM udang mut ba kita ki kena puli ki kemen po HM de ngalabatai yo chairman ba lada pikwa ban tip bagi kena ki kemen em po HM ya ban kendu ki kena ni lasdang ban kendu ki ni kena na du shwa jong Good Friday ba hadu mentah ki issues jong HM kim kut shu dilada ngalada pensmo show chairman balada kwa ban tip ki bagi kena kemen la ni satisfied ne mi ka education quality apa HM ya ban kili ki kena apa ground om ya ka principal bilang tai kendiat kita ki issue ini ki issue gidan shibun hama issue lingkong sa kadai gijing sabe jong ki 1 minit claim daw jong ki tuki staff apa kita wan tray issue sabe bet de dadap nang tabre dan sa student issue ka bahadu thousand page bangin sa forward fi press de issue kum kajing collect ki pisa ki bomde issue ban collect kajing penpai no ya ka caution money dan ka security deposit kajing bombiang ka bam mistreat jong ki staff ki student ka ba nim kwa pan ai haka impat kwa ban keren haka ayu lap thai kubor long kwa ban ya solve shwa pat ka principal kini baro kinum ja la da ka principal ka play ka jingkhang jong jing keren ano kini ha ano kini kini ki jingjang la so la slam ma
i persang baik ban yale ban solve gini ki problems bro hendrai bede hadin isu thu ba kani kampoi sisi likindu principal po bing likindu principal kam don ya po bam don you want next ni buat appointment ru pi kiwi ki office kat ni ki badan ngilalik kum tu la de kim don next day kila at least kila contact ni nama kila ai number ki PA la ni officers bade yun ki tambah ki ber kim ka principal hang tai pada kadan ke silendat kidan shibun ki don kam dei kadan kidan shibun ki silendat ai tai